yakni benta jongga kubor la OneRSP daga fatafat online shopping store. Kajingdon ka irrigation ka long ka jerap ka bakraw ban punpoi sheki jakarap hindoi na ka benda ka thany wa thangmau ka baha ba East Kazil district kam shimla long komta ka daw ka long baya ka ni scheme ka balabu ban chna nala sheki jakarap la pin kan ria no shawai ka ta shawai par ka jaka shati ba kani ka long kat kum ka RTI bla yo the way ni kinong shong shnong ka thany wa thangmau kat kum ka video bula phaj ka khasi channel lap chai hang ni ba kajing pentri ka ni irrigation hang ni po wa thang mau kadai na kani ka jaka kani kadai ka wa takab yo ka wa thang mau henry kajing pentri hang ni kalong da kongkong kalong kamlong kat kum kajing kwa jong pach ba henry kalong ki yai no na shawai ka jaka ka ba kabdai kat kum ka wok order timta henry kat kum ka wok order kadai na kani ka jaka ka ba ki menta henry menta pentri pat chatai cha ti ba ka ba ko ka duna pha vật kalong cái bà sung sĩ nằm ta thì bạch bạn nông trong trong cả dấu ốt và là thọ cái những ujor cho cả office trong engineer thành đây what đang cái những ujor layat sakmat nak kalian ke office layat sakmat ya kan cái những tre vật là rạ bệnh nak kan cái wa thang mau là rạ bệnh so cha tiba tim tre hak ni cái wa thang mau ba kasus kene PUI ba ka he ngre menta kira kasus ka barit ha te nakaliang jonga kum ba ai kani ka RTI kerpat yaki bor badai kmi kamtam yaki seng phalang ibadon kani ka thain jongi ba kin tukulalang na menta kani ka yap ka im jong pach ba namar kani ka hi ka irrigation kamdei kam thau e tang namta kane kalawai menta henrik thau ru namta ki pateng badangwan ki khun ki siu ki badangwan